Dakaji sukhiak bajur halor kejing bomla kibor badai pen ya ka krodop krong khajana weight bridge bad DMR ban pukhui ya ki jaklia ki bami na kajingyat yung ki kali kit mata khamtam ki trok kit uyong kabalabu jingmaru skadei ya ki pai ba nonglet nawan na ka surok ba national highway nakaliang ka HNYF Northern Region kaladawa na kibor badai pen ya ka krodop ban simkhia mardor hakaban pukhui no ya ka jaklia baro kumbala sakhi baka surok ba national highway kabadon hapo sambangla kala long penban kajaka balasop do pumpum bat ki jabo kabalabu jingma skadei ikipai ba nonglit nawan hakaliang ka kot kakhia baru kasurok kababu jingma hakayat kayeng jongki kali nakaliang ka HNYF kaladawa mardor nadu kebor badipet jong katana transport bakade ban simkhia ban pukhuj mardor ki jabo khamtam upumpum ban pelat nya ka jingma hakaliang ka kot kakhia jongki pai ba bat ban singain ru hakayat kayeng jongki kali ki bajuat lengba kane ka khodop krong khajana Nakaliang jong ngi logi kam jong ka National Front ngi mense banwan nomor adin bagi lai ke jing bam simkhia sarkar ban maintainnya ka hoku pai ba ta ka public property ba maring balai ngi kren kata habang lai la kata banai Oktober November Desember Januari Februari banai ba sarkar kam simkhia ban khoi jaga ni ka jabo ka bami na po kata ta kana bridge Tinamar kata ngi ba pai ba labun bubun sini kilo jinge menta sulong no maslap ba PMI ka jing pumpum bu kendo bu kala da sing lei ka jing pumpum ko bami kumno ka jing jingai jok ka surok sanspat metare ba kane ka kendo ko bami kane ka sakta apa ba Tinamar kata ka jing ba pelong ngi ka HNF banwan ban ya kendo bat ki officer in charge jong kane ka kata kami dei bat ka transport department te ngilawan ban pen ya ka dau ba balai ngiwan ka kicingwan si kelong ba halol kita kinorem te ngaken toy ko sarkar ba kan simkhia lada ka collection kadan ban penlut kamnom dan kata ka mon keceka te nakaliang ka seng kenem lap dan te ngibu khmat kelong ba ngi kentoy ko sarkar bahkan simkhia ban pen khoi ya ne ka srok supaya ba kumba ka jusem na ka support ban celebrate ya kata ka road safety week ngingit ba kanet go ka benda jong kata ka road safety nam ta ki public ki balik wan hakan silter ka national highway adin ba pilayo ban kendo ba ki officer jong na ka weight bridge ke ka jawab na kayang joki ba ke ka jing keluar ka joki ini ko bolong tahi in charge sundan rengi kilo ya ki second in charge na kayang ki ong ba ngin ai ka jing tip shop in charge bat ka ke ban jah dengan tip mereka keluar lagi ban kalian kamploi adalah kedai dulu tahu in charge bakalian kaseng jongi tengi nom api kata hendak kecikwa ji kulong bala dan menum noru kiba pe ya kene ka weight bridge na kali trak sarkar ka di ben cingil kli yaman pun khoj man kabinet mani ka kenta ka ba ka kali gemi nang ne ka kidi ben bu lupa kita ki no pun khoj lalong no kan rem la dai da ka mesin la ne da manpower kata ka dei ka kanurem ka ba ka HNF hi ka yang ban ruan ra ya ka safety jong upai ba